Shongshit batnem ka yodi Pathaw bat so nyamtra bala pelong haga arpusal trik kelalengkot daka 1917 I team bala Kershan lang daka Meghalaya Farmers Empowerment Commission MFEC ha atat ka Directorate of Fisheries ka badon ha Pyrshah ka Khyrdop jongkasin Edmund'S College Shillong. Ye kini ka yo bashisin shibanai la pelong da kajing tmu ban ailat ikinong rep bandi ki mar ki mata da ladihi shikilong yeng long sem lingba ki mahajan kumbalong hakiwei pat ki yo ki hat lingba kini ka yo kinong rep ki yo alat ban outdoor yala ki mar ki mata kat kum kajing ken jongki ban mentoi na karep karyang hakini ka ayom telang ki mar rep bakongsan kilong Pathaw bat usok nyamtra ki ba kinong rep jong Khubor ki penmi bun bha na la ki lingkha ki risa Pathaw ulong umarep ubane erta bat ubane barok shi ayom per hadu bandapoi ka ayom liur. Uba PS thank you Chairman MFEC ulai thu ha kajing keranjong ya kani kajing temu ban pelong ya kani kayo shi sin shi banai jong kinong rep layo jing mut ha kapor bakalang ka klam COVID-19 haba kinong rep kilat he kai shalius bo ya ki chur ki jap namar bomdon ki yo betikana bekindi ki mar ki mata jong ki. Mentau long da ka jingdon kini ka yo bashisin shibanai kinong rep daladihi kilong ki mahajan bandi ki marep she kinong bam ha ka dor ka babyang ban kentiwi ka yo ka kot jong ki ki sem jong ki ha kini ka yo ka dukan VD VK kala shat ik jingbam bashngam do Pathaw bat so nyamtra ki bala pinjau dot slip kot ya ki babon ki briu ha gani ka sngi Kawai kanong rep na kithan pen rusla kala kenthi da kajing kemen haba kala yolat ban one day ki marep jongka haba kinong wan thiet kila tur shaka basa jongka ban ye kini iki mar jongka kalau ong day ha kani kayo be kinong bam ki yo mat iki marep bakensai ki bom shim le penon kam de kisbo dawai kala pen pau kajing ang not da ka baong ngi khmi lenti bukum kini ki yo kinang bon bat nang roi hakaleng ki jaka jongani ka jella khnang be kinong rep kin yo di mar khmat bat kinong thet ha ka dor ka babet Ugiven C. Shulai, Program Manager 1917 I-Teams, ulay tho bo Chairman ke MFEC, ulay jingmut ika sorkar ban pelong yakum kini ki yaw haki jaka yengkali haki jaka sorkar, namar haki sngi satjan kini ki jaka kitli kedar-kedar, kenang bikin nong rep, kindi ki mar rep jongki. Aduh, nong rep lo bunyi lo mana dia berpenhat tambah sin bengkak. Okey, organik. Ini ya? Oh, garing beli. Ito bela. Yes, yes. No, I have already given order for orange.
program actually kadai ka jing plan ka jong ka 1917 items ka support la Meghalaya Farmers Empowerment Commission. Kalong kalat jing yarap ikinong rep i chairman jong ka Farmers Commission actually ong ba kumi ong mene ha jing kren ka jong iru kalong ba kini ki parking area ki bejong sarkar ki balai hak si sajan ni di ban penon kam ki kum kini ki area ke khang ba hakum kini ki por yo man khot ki nong rap ban long yo di ki nong rap ki wan ki nadu ki Shillong ki jong ki pat ni ailat ki hangi ba ki di ka jing ka expectation ka jong ni la ni ka jing kwa ka jong ni ka long ba ki ru ki yo ban benefit na kani ki consumer la ni ki nong ki ru ki benefit ki na kani hakata kurang ni wan ra lang yaki hakani kapot kang ba bro ar party dia benefit ke Hakanu guru kompat kanyarap ini program. Higir kanong kinong rep berapor kawai ka jingut ke jongki na kapor kalong ka jingduna kayo dit long ni persangkat bala ke banya pelila pelil ti bekinyo kata kayo ke beki la pandi di namar pakadang dei kasin ke beningkong hakum kani kapor yo ilesi ki jingwan ra ki jong kiru lesi kim dabut namar pakadang dei kasin ke beningkong kadang dan hitai ka tu jing syapting ban yo mladi kumno de hendrei ni kermen bala da kani kasi kaya bet an da ki priu bala ni ki patpa ki wan ban ki babun ban kit de kan long ka nuksa la ni kan ai jing kermen ni ki ke nangi belong yang seisen bikin wan biang bikin wan ra khambun Long har to ba soka Khyrdop ha je ka to kamur na tin kador kamur baki dia ngim kam dan ciktai kalong baik market price baik kalong market driven baik kan kalong kador yo baik ngim ong bakin direm ngim ong bakin ditat di hendrai bede ka bangile na kaliang ka jomi kalong bangin play na hoj na kaliang sarkar ngila pulut kani ka infra ni ka POE ni pulut mangi di maki bede ki suwan ki susong ki de Kani kasin paningkong ne laju penonton. kani nakaliang jong ka items kadi kasin ke beningkong nang pelong kani hoy tingi kermen bakan nang ya chakmat susu mo kani ka chuklang ta kini kinong rap kadi naka district ni Kini bina. Kilawan na almost borok ki district hi ningkong ngimut ban concentrate hajan bangin dek mangi stu tamba kalong kumta la da phi khot ikinong rap na kawai ke jaka ki wanra uju be ujur te na mar umi tang ar lai ja ujur to jaka ni haban khot na borok na pe hangi yang mentahi kila don na borok ke district ke bencengai do ude we nong rap bawan na do na rongjeng di udan we hangi di utau di bencengai do bawan ke den rekin dang don ki nong rap ki badang sakut ha blok ru na i ki dang don sa ar lai tli stol ki pampat le dikitur kinang wan uta itai badang iban nang wan in wan nas te kithan umden sakhmat umden la jan koi sesnapu Te kani ka program kani ka noski kani ada. tang ta si tapi dan plan show ba din na po di sa shikuling ki chakan kata ngia ka jingkermen ka jongi kalong bakani ka program kan job anda ka job kani ka program kan ya sa kiwi ki jakar Minta sikat nomor kinang rap kita hangi baro kidan arpu nyawon